Hapdeng ke jingi mare sharum shaneng ki kertong ban krobut na ki longkmi longkpa bat ki samla ki election amili arjar fulai na nongkrem constituency ka bat long akar pnyau trek mentau benai henry ki khna ka Center for Kids Parliament chung ka yo pomtia sport social and cultural organization ISS and CO nongkrem ki dan la ka chung ka khubor bat ai ki bela he lasan lengba ka chingruai chung ki hakabai dei bat kani ki election kani ki chingruai dik te khna kentu ki kme ki pa ki himen bat ki balasan bah budget nau mi khmat dei ban kan mau lem ki kum ki khna bat ki lawe jung ki kani ki jirwai la tem silenter ka jingyat pulun ni ka nongkrem dai khna na ka tai ka Kids Parliament ka bodani ki nokit kam ki bapet ye ki trat baper kani ki jingyat pulun galong ban pinsngau ka khubor ki nong shnong badai ban jet ki nong ikmat ki bodan ka jing sampang ba ka jing start ba amdai ban jet ye ki ba supan bi ye ki pat ba
ka gender equality hakani ka certificates parliament kada ka bangi penlong yakni ka rally ka bam tasni kalong tang ka jingkin tu kalong kum ka jingka paret nangi ki khna bat ka jingkin tu ru ya ki committee ka ka jangi bat ki himmen ki bala san ki bala ri ramba ban jiet ya kita kinangi mikmat ki ba shampang bat kumjuru ki banwan ra ki development hakashnong ka jangi bat kumjuru ya ka jela ka jangi barok ka wei bat ni kwa ru kumya kita ki nong mikmat ki ba shim kharu ya ka lawei ka jangi Abat kam ka secretary jang ka Center for Kids. Kadau ka bang pelong ikan ka rally kadai ka ba kum kinong thabut ki bala yo ban thab ya ka vut. Kim dai ban thab tang ya kinong mikmat ki bo am champang ki ba shupundit ta ki ai dai ki dai ban thab ya kinong mikmat ki ba pet ya ka lawei jangi bat ki ba ya dandu ka jing ya ban ngi bangin ya it ngin ya teli bat ban long ru ka snang ka ba ipu ipya. Pengabat kamu Minister jang ka Forest and Environment akan ka Scientific Parliament. Kada bang ko menang ya kan ka rally padiba ni teng pa yo yang takala ben yo tabi ka word yo ji kin man tamang ni ko kentu ya borok ki riorang ba bat tingkat lu ata je ki kena semla bela yo ya kala ben tab word bakin ya ji kin man am kin man ba suka tumbi je ki bri daki ki tambah benji je kini mikhat daka je chumpang ba yaki nung fat ba i jingai ba laban tentu ba laban sindur jaka lawi jing Nakaliang General Secretary ka Yopomtia Sport Social and Cultural Organization nongkrem uba wanlang melimngap da kabaitu khana shpang jingya LT ka Kids Parliament uloong ba kani ka jingya pelun ya kisnong kalong banwanra ka jingpun sautu ya kiblayo ka hok ban thabut ban penangkam hok eka ban jet economic man kibadon ka jingkit clear Tena kalian cengang kum wanlang meliam ngap bolong kum General Secretary jong kayu Pumtia Sport Social and Cultural Organization bat hacu kopor bolong kum Chief Mentor jong kani ka Center for Kids. Kendiat ni squad ban batai ya ka Center for Kids lasdang haus lem arajar kat kendai. Ha kepala yo pan one play ya ka Center for Kids Parliament dai Minister Brom Jongi i Shri Hamletson Doling harkat ke jing lang bat iba lambon mangyang ibalong MLA jong ka ni ka than ke jongi. Te bat hading kata nak daw jong jing wan nang shop no jong ka lockdown teng ngila haban du no alsnem ya kani ban penyat ya kani ka Center for Kids Parliament te hadin ba kani ka lockdown kala kham tuna ngila sedang biang ban persyang ya kikam da ka ba ngila la ban penlong pat ya ka election ka ba ngila hapo kani Center for Kids ngila penmi pat ya ka Center for Kids Parliament bat ya ka Center for Kids Soccer Coaching Center ka badang ya hadu mentakat kini kisngi te hapo kani ka Center for Kids Parliament ngila penlong ya ka election lang baka sociokrasi prosedur habaki ne ki hab ki barit kila jiet ya kita kinong mikmat ki jongki bat hedin kata ngila peninujor balai pijiet ya ini kila penpa ba ini kambiang ba ini kam syampang ini kam tebet kata ka ke ba kini ki hab barit kila le nadong hadong te bat ya ka cing bam smile ni ka oath taking ceremony lawan ban le dai Madam Isawanda lalu ibalong Deputy Commissioner Hagatu Kapur te hedin kata nekaleng cuk ini ki kena kila sedang banyak syafrang habis bat ke cing penyat ya kani ka Center for Kids kila la ban penlong ya ka social work ban penku ya ka shnong ka stau hak ba kila penmi tu saya ka wei pat ka program kata ka program kolong ka Center for Kids Community Development Program ka Yopomtia for Change bat kani du ka kadai kumshi benta jong kani ka Yopomtia for Change bat habri bat bakani ka rally ka bangi penlong menta kalong hadian bakini ki hab ki barit ki Council of Minister kila syong meeting harkat ke jingdan lang bat ngi kum ki dikhat jong kaseng ba kila kwa ban sandur ya kasnong kastau hapo kasnong ka jongi langba ka jingkeli yangi habri bat ka jinglong jingman jong kasnong kastau jongi habri bat kamanan football kila kli yang aba kanusnem hil ada mentang adong live prasnem ngala itu iki bat hatu kadon em ka jingkela hapring chung kini ki live prasnem gaba nga kum uzka secretary ngala don ring ong ba nakileng chung ngem sem ladon ni egi jingkela live prasnem ngadon mata hadu menta kini manan kadang yasa abik kumni wat image jong aru kadang yasa abik kumni itu kumta kapen penlong iki bikin gyau kin kuslai te ka pat ke benta ba baki kila avan le te kila ya discuss pada hading tak de shem ya kara dengan penlong no ya kani ka rally kum kawai ban ailat yaki ban penslur yaki bakin penslur yaki bakin long haka badai pat kum adil habut
let's say ngimla ban tip let's say oda pedeng kini la sai let's say kindon na pedeng chuki ke ba la shisha ban poi jaka ban long kum kita kinong mikmat ki ban kit ban pa ya ka shong ka stau bat ya kari hi borok ko wei te de halor kata ka banta bikila shim ya krai ban penlong ya ni rally kum ka awareness ya ki men ki para ki me ki pa ki jongki bakin long pikir bat adakar happy day bat kru kom ban chiet ya kinong mikmat ni de basu tu ba aka ka bangile kalong nak banta ban pengkrau ya ka shnong bat kari hi ke jongi ni Meghalaya has gone from being a power surplus state to one that suffers from power deficit. Is this the Meghalaya we desire? For ourselves, it's time to speak up about the issues that are hindering Meghalaya's progress. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya.